ngakwa ban yalam jingmut agane ke ngitang halor kane ke benta bat ban jubab ye ke jingkeli ka bangalabu balai ba ubriu u jinjar hasla jongane ke bertai bat balai ba ublai u syaru ba ubriu unya lingba ye ke jing bat ke jing tenju baga ketien pareng baga ketien nong wei kiong. What is the reason, what is the purpose of people suffering on this world? Kidon katu kat neteli ki jubab ye ke bangala banwanra ye ke baga ketien ke joblei ke keren badai ka bau belai ubu aga doknut jonga ka bangakwa ban pasyat baban sngo ha padeng jongpi yo don na padeng jongpi ki henmen baki para ki jonga ki bala keli ye geni ke jingkeli balai bangingi jenjar kat ni hatu uta ubelai yo sngo mo yangi kat ni ngi jenjar kat ni ngi kuslai kat ni ngi linga balai bangila duai kata ngim yo ye ke jubam lesi pila keli ye ke jingkeli ha geni ke janmit ngin persyang lingkot kat bala ya kaban perkhat ya ke jing shisha ka bakaktin ka jong blai ka don na preng jongi ka dau ka baningkong balai bau blai usha ya ubrio ka dai namar bau blai ukwa ken ban tenju lani ba ong ka kaktin nong wei ukwa ban put yangi into a test ban tenju yanga bat yapi ngaken mau kaktin ka jong blai ka kitab Deuteronomy ka lenong ka bapra ka rekhot ka baar kumno bau belai uong ye kon Israel hatu pemshim ken mau mo pila kelet no ye ga ei ka bamanga ublai ngalale ha pedeng jongpi nadu kapor jong kari Egypt kaying jong ke jinglong mrau bat om tang hang ta pila mat pila yo i ye ga kti ke jonga ha ka ba phia ling ba ka duriau ka ba sau kita gi nong shun ke jongpi kila jano na ka khmat jongpi bat pemshim la yo i shu ye ki haga jing ke jongpi bat pilayat le maga duriau ke basau bara pedeng jong kata ga riklau jong ke jing do jing kerman pilai yomat ya ga kti ke jong blai ban menta pidon hang ni hatu pila kelet mo ya ga ei ka ba ublai ulale haga jing ke jonga ba ke jongpi ke henman bagi para ke jonga balai ma phi bat manga kum ki banget ki babut yu jisu ngimat di kini ki jingjenjar ngimat di ki ummat thang ka singkli jongi ka dab bat ka je de ki ummat ke jongi tai namar bau blai ukwa ban tenju yang ngabat ya pi bat kum no ngile haga bakum kata kapor lani kum no ngi respon ngi react haga bakum kata kapor kata ka de ka dau ka baningkong ka bau blai usha yo brio ban yat ling ba kini ke jing tenju kawai ke nuksa pinyo i ke jing ke jong Joseph tin ke jong blai ke kitab Genesis kelenong naduk ke ba lai po khandai haduk ke ba sau po wei pinyo i ke tu ke benta na ke tin ke jong blai ka bangen nom don por ye ke ban puli ba ban yathu ru apeng jong pi ye ke dekhon pila ban puli he ke yeng ke ba pi pidon pinyo i ye ke jing ke jong u pila ban ong ba u shimla deserve lani kam shimla don kanu ka ba penlong ye u ba u don hok ban yo ye ka tu ka jing sha ba ka jing mat ka jong u ha ka jing ka ba man lagesngi shimla le ye kanu ka pop ula shadi ha ki henman kila thmu ye u ban penyam henry kila dino ye u kumumrao ba ula poi ha ka yeng ka jong Potifar shimla le ye ka pop pitep ye kata bagak tin ke jong blai ke thu pila ban ong kumnu udon hong ban yo ye kata u blai udon ye ka plan nai gam da jong u ka ban test ye u react kumnu ha ga bakum ke de kapor bad ye phi bad ye ngaru ka ei karai ba ka jubab ka jongi ha bangi mat ye ke jing hatung yong trai ngan sno tang hame ne ngan len no yo trai ngilai kran men shem tayo kita ki riu start ki riu krau perkhan ka baki ong ha ka tin nong wei kita ki inteleng bat la ong baki nong tho ki ong ko mengila ong men shem tayo badai kan ni ka wei ne ki jing ka ba pelong ye ki ni ki briu bakin jrai no blai dai ki ni ki jing ka baki kim la ban sngo tho kim persyang ru ye ka ban sngo tho kim persyang ban wat ye ka dau ki shu ong baik bau blai dan blai kwa ban tenju ye pi blai kwa haduk kat nu phila ban sha bat haduk kat nu phila ban ngej ban syanyau kalong ka baningkong kabar tin ka jong blai ka ong ada puli ke kitab jong Jeremiah kalenong ka bakat henriu ka dekot ka ba arpuai ka ong ye kini ki kentin hakmi ngan pentip haki
hakani kasisien ngan pentip ken haki ya kakti ke jonga bat ya kabor jonga bakin tip baka kerteng jonga kalong u Jehova uta kadika kentin kaba ublay uong yo Jeremiah Bagadau ka baar balay ba ublay usya ya ubriu ba unjinjar kalong ba ublay ukwa ban yalam ya kibriu lani ukwa ban direct ya ki ban peni le ya kani yat kum ni ban long kum ni hagapor ka ba himat ya ge jing ublay ukwa ban direct lani ban yalam ya ngi syakajat jong ka ding pna ga jong ukwa yang bat ya pi bangin snow tu ba pi bat manga ubriu ni day kibriu ukwa bantip banga bamapingin pla ya kata pikin mau ya kata kitab Sam ka jingrai Sam kaba ngijus yos ngobha habala pule ba ublay ong ya to ke kentien to ngap bat to tip banga ngalong ublay manga la da pipet ya ka original translation haga Hebrew ka ket ya gani ga jingmut ka ba ublay uong yos im Hezekiah habala rwai ki kun ki jau kora wong ya gani ke kentien tip ba me ubrio melong ubliu ubatulan admit ya kata ba melong ubatulan bat ubriu ru hagini gisngi ngiyo I keleng hagini ka pandemic ka bala syirkai ka bala sar ya ka berthei baro kawai bat hari India ka ba it ka jongi bat ka bayar ngiyo kat nang mi gisngi kita ke kes kinang kiu ublay ling ba ki jingja ki bangingi mat ukwa ban yalam ban direct yangi ban peni hangi kanu galenti ka bangi di banyaj Bagalinti galong bangin lej hakajat jong gading puna ga jong try hakajat jong ublay ban ong ban plasyam mensim I am nothing without you ngamlong ay kelam mame kata kadi ga daw ba kabar kabalay balay ba ublay usya yo ubriyo ban mat ye ga jing jenjar kadaw kabalay kong gaktin ga jong ublay ke tu yengi ba ublay ukwa ban penbet yengi ukwa ban karek yengi ukwaru amtang ban penbej ukwaru bamangi kibriu ngin dipen lan ngin syanya hau bat ukwaru yangi bangin sakhiyo ukwa ban penbej ningkong ukwaru bamanga bat mapi ngin syanya teli hau peni ka perthai hagini gisngi kila persang bat ubriu kamtam haka spatsnem ka bamenta kata ka postmodernism ka bangiong kata ka postmodern era ka bangiong ka bangi yukeli jingkeli bet why kalong kumni balai kalong kumta kata ka konsep bangi keli jingkeli shibun kiai bat kani ka konsep jong kata ka pre-modernism lani ka postmodern era ka bangamut banong Bau briu usubu jingkel libet ya ki baro haga jingim ke jongu. Bat tre ya ka banong halade bangan dipen hau blay ubaim. Kehenmen baki para ke jonga ka tien ke jong blay kong ka kitab jingpen paulai ke lenong kat kendai ke dekot. Kat ya ki banga ien ngasneng bat ngasempat. To ngau shit rehem namar kata. Bat to kella ke bamut. David ruang hakasam kabashispa kat kendai kadakot kabanyo puai kababha yanga bala penshitom yanga bangan dup nang ya ki an jongme kehenmen bagi para ke jonga ubriu hakaspa snem kabar puai ngan bu agaktin nong wei pinom sngo ai he is trying to play God ni persyang bangin ong halade bamanga bat mangi ni dai kiblai Dai mangi kibarai ya ka ka bangin le. Dai mangi kibarai ya ka ka bangin ikwa. Dai mangi kibarai omdan manu bala ban batai. Utau belai bat kita kian ke jong ukim trekam ya ke jingim ke jonga. Hot kata ke jing tho kalong kumta. I respect ngaburom ya ke jingong jong pi tang banga tengam pediang. Kata kadai ke jinglong jong kani ke juk kabamanga bat mapi ngiem. Bangaikan mau ya kawai ka email ke jong wai parlok uba ian. Kisnem ki blalek no ha kisnem arajar kat san kat riu ka baula pa yanga ya kene ke email. Bagata ka content jong ke email ka ong ya kene ke kentin. Bauta u parlok u ong dwai lem se yu mama jonga. Bangi hangtai hari Amerika. Kadagari ka bakrau ka spa ka krau ka burom. Baruong utau mama jong u. Ubade uway na kita ki bahakmat ki riu start ki riu syampang lane ke bagi ong kita ki scientist
baka kentin kabami naki kalong bangim dan kam shu yo blay hakani ga juk kabanging im piyo iling baki kor ki bor la ki media ki ba lami ki video baki briu ki yam ki briu ki dam baki kosio badau try ya rab yangi ublay ukwa ban korek bad ublay ukwa bamanga bad mapi ngin shania hau babangin sakhi yo kawasaw balay boblay usha yang abat yapi bangin yat lingba ya ke jing ublay uburom ya ka rai jong pi bat jonga uburom ya ka ka ba pi rai min shem tayo ngilay kren shapang kata ka free will kata ka mon lai luit ka ba ublay u ai ya pi bat yanga haba ulatau yanga bat ya pi hakadur ka jong uhi baula banrai ya ka ba sniu hoi lani ba ya ka ba sniu lani hoi ya ka ba ha ngila banong hoi ne ya ka ba sniu bat ya ka ba ha ublay uburam ya kata pitarai hak per eden hak do kapor ka bandang long ka berthai hak bala thau ublay pitarai tip yu adam bat ya ka baki labam yu tu so lani pimut dur ba ublay la mo ban khang yu adam bat ya ka bakin ong bakin numbam yu tu so bala adong ya ki ublay ula ban khang nama ublay jong ki blay baru try jong ki try ula ban le ya kata re balay le nama buram ya karai ka ba u adam mushim nilai keren ya kawai ka jing ya thu khana kawai ka jing ja ha kani ka tayo ka bla lek no bai wei brio haba la ya keren la ya selok la pen I haki la council yo I to shimse ya kani kawai ka linti le no da kani ba pen light ne ki jing ki ban sawan handrai haba ki rai da ban le persha ya kai ka ba ki nong sharai ki ong hadin lai banai ba hadin sau banai kai ka bai le ka long ba diong ha ka message ngakwa ban penyap no elade ublay uburom ya ga ka ba pi rai pi kwa ban penjot ya ga jing im ga jong pi kwa ban le kumnu ki henmen bagi para ga jonga ublay na jorong upej baruang ngaburom ya kata ngaken mau ya ga wei ga jing tho ga jong wei ubriu habang puli ya ga wei ga kot bagada ka kot ka ba ulat tho uta Paul Johnson wang ngan puli ha ga tin nong wei if God is infinitely good and infinitely powerful too, why should evil exist at all? Or why God allow evil to flourish? Uni Paul Johnson utho baru ong ye gini gigintin. Balay ba utaw blay ubakam yaladi ba uday ublay ubakraw ne gibakraw ubam dan kentin bala ban batay ublay ubalong ubakraw ba don bor. Balay ken umla ban pensange. Balay ba umla ban penduno ya kata ga jingsniu. Kabadon hagani ga berthai bat balai ba ka jing ya snam ka jing klumar kami kan ni uni ubriu kali ya kata pangas ngautanat ya gawai ka response bat gawai ka jing tho ka jong wei ubriu ubang itip uba lap lang lani uba contribute lang ya ka calculus sabala invent ya ka utau Isaac Newton bat uta Gottfried Leibniz ngalaban bakla ya ka keno wat pinum sngowi ai ngasngotanat ye ga jing tho ga jo uni brio baruang ban respond lani ban jubab ye ki brio ki ba kili ye ni ga jing kili balai ba ni ga jing sniu ki roi kat ne lada ublai ulong ublai ubaim ba phila ban kili ru ye kata le se ha ni ga janmin phila ban ong balai ba ga jing sniu ka roi kat ne la isher kai hatu utau ublai ubakrau la mo ban pensange la ne ban pendo jan ublai ula nganong ye pi ba uni brio ong ye gini ba ushim ye ga wei ga nuksa wong lada ublay uday ban pensange yaunu unu ubriu ubashim da umau ban pu sniu yano ba ban kawang ya kata kali bat hangtai ban don ka accident ba ka jing yap briu ka jing snam kan don lada ukawang utau briu da umau ublay uhaban go beyond lani ban penprano ya kita ki fundamental laws ki baula thau ya ka berthai paruang haban penduk no ya ka gravity ha ka bakum kata kapor bau tau mau unum day yu tau brio bau tau mau un pet shajrong lani un hap no shapo lani un pet no shanu shatai banum day ya kata kali bad ukren pat shapang kata ka cause and effect ukren shapang kata ladang ale kum ni kan japat kum tai wong pimut dur pan ki brio ki barai kelung kensan kata ka bor kata ka gravity kan jano naga berthei wong le kum no bahaga bakum kata ka por itai brio ka kemi ka badang bat i kelung
kin her kan san sejerong bat hakapor bakan wanno bakan don biang kata ka gravity laban mensau biang uta ukhlum lani kata ka brio wang kanum la ban long hakabakut uong ye kini kentien ublay utau ya ga berthai lani ga universe ki don kita ki fundamental laws ki bala bain lani labu ya ka bakade ban yat ling bakat ni batam nagata kanum la ban urlong namar lada ka palat nang ta kan kta ya ga berthai baro kowe bad hakabakat du uni ubri u Godfrey Leibniz wong ye gini kentien wat kado yo blay pej ya ka thmai manu ba kawang yo tau mau manu ba jiet ban kawang yo tau mau dai utau brio ubat musnio ken men baki para ke jonga uong unio brio wat keno yo blay ubu rom ye ga jingrai ga jongpi bat kata karai ga jongpi bun sien ka pen mong ka pen mensau bat ka ktaru ye ki wei ki brio kidan ki brio ki baong ha kini kisngi pastor ngam tre shu ye ga ban lejing ye seng balai ngamla ban mudur baha ka balang ki don ki brio ki batu no ya ka kam ga jonga ka banga besa ye ilok bat i kun ni jonga bat mentang ngam don kam syu namar kita ki brio ki don ya ka pisah kata karai ka bangi ngishim ublei u yoi ula ban pensange hadoi u burom ya ga ei ka ba pipishim ya ga rai kawai pat balei ba ublei usha ya ubrio ba unjenjar ublay ru ukwa bamanga bat mapi ngin jenjar ngin ngau thu ye ka pain lani ye kata ka struggle dai namar bangila ban yarap lem ye ki weipan ki henmen ba ki para ki jongi ki bamat ye ki jing e upol ong ha ka shithi ka jong u sheki korin kalenong ka ban ningkong lai bat nyo ka shithi ka baar ka jong apostol Paul sheki nong korin kalenong ka ban ningkong lai hadu ka nyo ka dekhon ngan puli tang ye ka dekhot ka balai uang kumni uba pentingan yangi haka jingjenjar jongi baro kenang yakaban aibor yangi ban pentingan ya kita ki baha kanu ka jingjenjar dakata ka jing pentingan dakabala pentingan yangi hi daublay ya kani ka ju ka jing pentingan kani ka ju ka jing mat ka jongi ka bangi ngi mat laningi experience ngira ban ya thu shikiwei ba ublay ulong kum ta ba ublay ulong kum ni to le no kum ni wat du jing kerman pangi thu ipi dai tang habang amat ye jing e manga ngan sa snow thu pleng ban long kum ni kum ba pipi mat kalong ka ba e banlong u Kristan u bashisha kalong ka ba e ba banlong Kristan u bashisha lani banlong u tau real Kristan kumba u Kris u kwa yang abad dia pi kalong ka ba e ba lada ngalayat menta kum u tau Kristan ngas ngau thu habanga persang man laga sngi ki men bagi para ngas ngau thu ka target kawan nasyani bat nasyatai kiktin ka bagi keren kum ni bat kum tai badai kan ni ken ka ba penlong yang abangan ngau thu ye ga jing e ka ba ka perthei kaman bangas ngau thuru kumno ban yarap lem ye ki bat ban yalam ye ki syeka kejat jeng ding pna ka jong trai baga bakhat du ki henmen baki para ki jonga hakani ga janmit jongani gisngi balei ba ublei usha ya ubrio ban ya lingba ki jing e ublei ukwa yang abad ye pi bangin yat ling bangin gi jing e ki jing ele kalong ba ublei ukwa yangi bangin sngo thu ba bangin tip ya ka jingmut ka badan ha ga do nut jong u ukwa ngan bu aga tin nong way God allow us to suffer in order for us to know God's perspective ukwa yang ba dia pi bangin sngo thu ya ki jingmut ki ba shalandat ki jong ublei ki ba utmu da kum way lani ukmu da kum ni da kum tai yang ba dia pi minta nginom la ban sngo thu Hendai la ngila ya lingba ya gini ngin sa ngau thu ya ka ei ka bau blai udon ya ka jing thmu nai ka menta ka jing em ka jongi pigen mau ya ka kitab ka jong Jeremiah ka lenong ka ba arpu kandai ka dekhot ka ba khat wei la da pi puliru i ka dekhot ki ba shakmat pinyo i ka ba uni u Jeremiah ula tho ya ka tu ka shithi shakibriu ki badon ha ka ying jong ka jing long mrau ha Babylon baru laong banga don ya ka plan ka babam jukut na gamta jongpi henry minta pin numpat laj na kini ka jinglong brau pin hapsa hangta da ki pau teligis nem
pinhap snow tu shwa balai lanika ka ba penlong ya pi ba pilayo ya ka ri jong ka jing kular henry menta pi wan biang ha ka ying nai ka menta ka jing em ka jong pi kan mau ya ka kitab ka jong Jeremiah ka lenong ka ba arpu kandai ka dekat ka ba khat wei la da pi puliru i ka dekat ka ba shakmat pinyo i ka ba uni u Jeremiah ulatho ya ka tu ka shiti shakibriu ki badon haka ying jong ka jing long mrau ha Babylon baru laong bangadon ya ka plan ka babam jukut na ka menta jong pi henry minta pin numpat laj na kini ka jing long mrau pin hap sa hang ta da ki pau teligis nem pin hap snow tu shwa balai lanika ka ba penlong ya pi ba pilayo ya ka ri jong ka jing kular henry minta pi wan biang ha ka ying jong ka jing long mrau pilalai teng na Egypt ka balong ka ying jong ka jing long mrau pilayo ya ka ta ka promised land ka ri jong ka jing kular ka bang ai ya pi henry snow tu pat balai pi wan biang hang ni ha ka ri jong ka ying jong ka jing long mrau ha Babylon wang adon ya ka plan ka nam ta jong pi henry minta ngan numpat le ban pelaj ya pi henry pin haban ya im hang ta shong sa hang ta ka dekhot ka ba khandai ka ba shipau la de pi puli ka ba shakman la ka de pi ban shong kurim shong hang ta la ka de pi ban trei ka kam ka jam ban yo ya ka profit ka yo nong hang ta ban trei business hapo ka ta ka ri shong hang ta namar pin shong slam namar hadu menta pempat ngau thu ya ka ka banga ngakwa ya pi ba pin le ngakwa bangan long manga ublei jong pi bat pi pin long ki briu jonga henry ya ka taru pi le kat ka ba pi mon kumbangal ong shakman ublei wa ngakwa bat nga respect nga burom ya ka rai ka jong pi ki parlok ki jonga ngiyo i ya ka jingyam ka balong kata ka nongshun ka ba kraw ka jong briu ka bang yam ngi pat ke donut habang ngi mat ya ka jingdu no ya ki ba iet ki ba thon ha ki yeng ki sam ke jongi tang hang ni ru pin yo i ya ka ta ka donut ka jong blai lani ka jingmut jingber khan ka jong blai ya ka jingyap ngi ti ngi yo i ba ubri u lej no ka di ka jing pen ya khlan pitep u blai u yo i ya ka jingyap kum no u blai u yo i kum ni ya ka jingyap ba om dei ba u du no u yo i ba u brio u ba ya ling ba ka jingyat lenti pilgrim u wan phai biang shayeng shong ne chang o tang hang ta ru pinyo i ki arteli ki jing batai ki jing sngo tho u brio u yo i ka jing yap da kumwei u blai u yo i ka jing yap da kumwei u blai u sha yang i bangin ya leng ba ki jing ngam tip nang ne shakmat ki henmen ba ki para ki jonga ki ki jing ki bangin ye kendo tin ka jong blai ka la ya thu ba ka la batai ki ki jing ki ba kham krau ki bangin se kendo kum ki bangai kajing bakla jeng babun ki beriu ki ong laban long kristan kalong ka besok ban long kristan ka nam setan ka kam is very easy ka sok palan bat bun ki yabut ya kata galenti bat ki le ya kata hare ban long u kristan o ba shisha nado monday hado sunday dai ka ba ba ki jing jinjar ki jing ki ba pipinye kendo kat nang mi kisngi hare ngamut ki hen bagi para ki jonga ban pendu men sim ya pi ublai udon ye ge jingtmo jong ka bahapo ka beneng bat ki baja ha ka perthai ki yat lingba ka kti ka badon bor ge jong i wei sim ying enom hap klem ge jingtip ge jong ukpa u jonga u ba beneng ka tin ge jong blai ge tho yang ge gospel Matias kanutam yanga bat ye pi ke ba ublai ula thau da kini ki kti ge jong u ban ong yang in ye thau yu brio ha ka dur ge jong u hi bat om tang kata haba ubriu ulale halaga jong kamon kumba manga bat ma phi ngi jule ba ka jingim jongi ladang ngi pet ye ka minor ngim sngo sarong ye ka ka bangi ngile ngi sngo leran ye ka bangi le na ublei u yo i ye kita baro phile aga bari na ka bapa ublei u yo i ye kata henry utau blai arajar snem tam min shwa ulale ye ka ba omdan manu balale ula pha ye lo jong ukun ubala kamarwai ban pen im yano ya pi pat yanga pat dei uji suru ubalamat ye ke jing jinjar pila ban mudur ki jing ki bamanga bat ma phi ngi man kim pat long ban compare
ya ka ka bau Jisu ulaman dei namar kata gadau ka sorka room ka don hakaan ka jongka ka constitution ka jongka baga dei ban protect lani ban yada yalagi jongki citizen ki nong shong shnong ki jongka baya ki ni ki nong shong shnong lani ki badai ki basa haka nong ba room lani ki di briu jong ka room ki nom dei ban yad ling baga ding pana ki men bagi para ki jonga Jisu ushim ya kata. Bat ong utu nong rai ubang ngau tanat abang ngarwai. Nginom la aban ngau tu kumno lani hadu katno. Jisu ulasya halur kading pena nagam ta jompi. Wat ong tang mapi bijenjar. Jisu ulashim ya kabha kababun nagam ta jompi bat nagam ta jonga. Ublay unyarap bat ublay unkerku. Ya gani kajing ya selok kajing pen kan mau. Baban jubab ya gini ke jingkeli kabalakta ya ke jingim jongaru pan ngajukeli ya gini ke jingkeli bat bon ki hinmen bagi para ke jonga ngatip baphi le ya gani pan ngai bau blai un kerku ya pi kat bagi sngi ki por ki nang yat pada kata yo ka ban sawan ngin sa address pat ya gawi ke jingkeli ngin persyang ban keren syapang gawai pat ke jingkeli syai ublai udan ha ka jinjenjar ka ba ubri umat bat ka sande ka bakat do kumno kum ki kristan ngin le nang ni syakmat ublay unyarap ublay unkerku ya ke jingi selok kabala keren na pereng jong ke jing tuat nai ka ka buram ka jo ublay amen ngin le ban ya shim bentalang ha ka jing ya duai lang kum bangilale men syam tayo bat kini kiman ngakhot ya pi baro pi don ha ki yeng ki sem pi don hang no ba pi snok tilang ya ga jing shakri blai ha ga janmin pi nya shim mentalang ha ga jing duai pi laban dem ha ki khosio pi laban shong ha ki jaga shong bat pelet ya ga ni kapor ha ga jing duai ngin dia duai ya kini kiman ngin aingu yo blai namar hadu ga ni ga sngi u blai ulari ulapen im yang abat ya pi hadu ka ni ka klip mat ka bamenta POE ka mit ka jong pi ka dap da ga bam POE ka pi thia min mit ka don ka tunum halor ka sat ka jong pi kala kam shimla yo ban sho ye pi ublei ka khu ye pi ngin ai ngo ye kata ngin duai ru ban ngin yam ba ublei un pen khia ele ga jong kari bat karib India ka ba i ka jong i bat ya ka perthai ba un ai lat ru yo ubreu sa chi sen pat ulale ye ki jinglong krau ki jong u ban yale persya yo blai ngin duai bo blai un ailat bat ka bakhat do ngin duai ye ka jing ye dei ki jong i shimat bat law nong panem hatu blai bat u blai ngi don hajan la ne ngi jingai no blai to ngi le lang how blai ha ki jing duai to ngi ne duai lang ngi wan nak mat jong mi au blai u bau pa u jongi u ba habneng melong u blai u ba khuj ba ka khet ka jome ko trai ki her ki khirop bat ki angel ba ki mani ba ki yaro ba ki ong ba mi melong u blai jong ki blai ba du trai jong ki trai u blai u ba dan hok ban yo ye ke jing mani u blai u ba dan hok ban yo ye ke jing yaro ke jongi ba blai ha ke ni ga no pai jong ni ga sngi ngi wan ko kan rahat ba e ban ai ngo ye me namar ki ei baro ye ke ba melale ai ke jing im ke jongi ke ba hoot ko kan ran de ke thlit briu ngimla ban snau thu ngimla ban shampang ba hadu ke ne ke khlip mat ke ba menta go trai medang ri pen im yangi hoot la da me thau ye ke jingle ke jongi trai la da me yo i la da me yit ye ke donu jongi trai ngi snau thu ban ngi tip ablai ba ngi shem bangi long ke baduna hikmat jong me ane go trai ngi wan hikmat jong me bandem ba ban ngu hikmat jong me banau trai ngi ai ngu bangi yaro ya me belong ublei ubakrau ubadai ban yaro ban mani kat ba ka perthai kat bangi dang ring ban ngi dang penhiar mensi maga jing im ga jongi ken ran ba ngi dwai ha gane ga por ba me menis nei ban yalam ru yangi men pen khia ya ga ri ga jongi ko trai men ban khia ya ga ri India ga ba it ga jongi men pen khia ye ka perthai ko kan ran ngayo i ha gani gisngi ba ka perthai ka stang ban snow thu ko kan ran ba ka lale persya ye ka man ka jong mi ba dai hang ni ko kan ran ablai jonga ye dwai ba men snei ban snow ye ngi na beneng ba ho ba men shash ko re ke jing dwai ke jongi ado men ta ko kan ran mem shimla jingai no nangi ado men ta ko trai ablai jonga abangi ma de ke jing ngi ma de ke jing le aga jing im ke jongi
mi ko trai ba en ngis ngau tho ba dei ke bangi ngi le hi hoi ko kan rat kum ki kon kristan ngi de ban ya dru ling ba ki jing ke jing tan jo ba dei tang hang ta ya ka bangi la ban pe la ngi long ne em ki kristan ki batang ganam la ni ki kristan ki ba shisha ken rat ba ngi dwai ba men ai pat ha ubriu ya kalan baun syakri ya me bad hohan baun pa baun wan nak mat jome go trai kat bakalat kadang don kat baka jingkang kadang pli kat baka jingkhot hadu gende ke klemat kadang don nginom phat ngai shu na me